Kohimen kopara minta kasngi kabalang kareke ya kasngi buram jongu Matias bakui kasngi baula poi syabene but kadbang yusngo syapang kajingjit yaki apostol kamdame u Matias haka jaka jongu Judas u belashet kala u Jisu ngiyusngo kumno u Petrus bakuit ula om but ngide ban pendap ya kajing don jongi apostol kadar mut katkum kajing to kata ka mut ya ka jingdon jongi apostol but ka jingdon jongi bishop jingdon jongu pabakoit jingdon jongi cardinal ha ka balang kalong ka saindur jongu balai pomde shu le mon mano Nyagata kadau Petrus bakudu ong ngimla bansa kadway ngut ngide banlong kadar ngut ngide banlong kibapura bad ka jinglong jongi kade banlong katkum ka jingang nur jong ubale katkum ka jingang nur jong Jisu bad kilayait beteng banjit yau apostol temai ban pinurlong ya ka jingto bakuit bad ban pinurlong ya ka jingto bakuit u apostol Peter ulabu hakamat baro shispa arpungut kibaya don lang badu kawe ka kindon ke kindon kalong yahuta ubang ijit ude balong ubriu ubadon rengkat badngi nadu bastang uta ude balong ubriu uba don lang badu Jisu uba yusno ya Jisu nadu kapor baptisma hadu kapor jingkiu jongu Jisu kini kilongi kindon kabau Petrus bakuit ulabu hakamat shispa arpungud shua bakin jid yau Matias bakuit kabamud u apostol ulong uba tiplut yo ilut yomat ya ka jingim u Jisu u apostol ulong uba yusngo ya ka jingikai pura jongu Jisu o apostol ulong ubayomad ya ke jingid u Jisu o apostol ulong ubayusngo ya ka jingmaya jangka beneng na u Jisu o apostol ulong ubayo i ya u Jisu balayap ubalayo i ya u Jisu balamipa na kibayap ubalayo i ya u Jisu ubalaki shabeneng kane kalong ka jinglong jangi apostol kane kalong ru ka jinglong jangi bishop kane kalongro ke jinglong jongi cardinal baro ke badon haka balang catholic nagata ka daw ko himmen ko para ni ken kordor hadu kata yaga jingi kai ka ba wan na bishop nagata ka daw ni buro hapo ka jingelang jongo bishop baro ke lindo baro ke rinium baro ke bangait kiyatli namar ulom uba yoi utip bad ubahikai yakaba kadon haka jimmud jongu Jisu kadonu jongu Jisu nagadaga daw ki apostol kilayalum lang ban bujili ban jid yawu Matias bakuit kabamud Matias ru udon kaju ka jinglong kumbadon ya baro kadweingut ki apostol bad ulakalalong uwe na padeng jongi ubalong ubapura bad uba id ya ubalay Yagerukam jid ya u Matias bakuit ngiyos ngo bad kila kalay nusip. Kila kalay nusip. Bale kila kalay nusip. Kabaning kong kabangideben soto kalong baro shispa arpongut kishanya ha ublay shanya yaga jimpinya jung ublay ha ka jingduway. Ngi haban kin mau hagane ka por kadba kin ang jid ya u Matias kimpat don ka jingtray kam jong mensiam bakuin namar kimpat tip bha ya u mensiam bakuin haga jingem jongki but henry kila shania ya kap jimpinya uble but ki ngeskem haba ki kalai nusip uble un kadau yaki ya ubade banjid hapadeng justus badu Matias kishania ha uble but ngite pro hadin kane ke jingjit ya ki kadar mut ki apostol
kila pin kare biang nakabinda ka Pentecost. Kata kamud haka sngi banning gong jonga jimpen kare ya ka Pentecost kila pindap ya ka baduna haka jingyalong kawe haki apostol. Nangda kila stang banduwai. Lese haka jingim jongiro kadbang idam penkrai nakabinda umensiam bakwe nakabinda ka Pentecost ngiro ngidon kamban penbiang ya ka baduna haka jingim jongi kanamba ka jingduwai jongi kalong ka ba seiso. Nangda ladangi pai shaka gospel mendagasni ujisu bu hakama jongi artile ke pam kabangi de ban pindep kongu eat ya uble but eat ya ka hukum sumar ya ka hukum kongu ya ka hukum but ngide ban sautu haba ujisu la ong shapang ka hukum but de lemba ke jinyaisa ha ka hukum ngila ban eat ya iway pat ngila ban eat markeliam but kaya ke jingmut jongene ka hukum jongo bale omde kumba ngis ngautu ne kumba ngi pe saudong jongi kedon bon gi ain hukum kalonga signboard bakadau yangi yaga jingi do bale habangi yai lindi ngi barabor ngi ward yaga signboard habangi nya kali ngi pe yaga signboard kabadon sharud surak kabak kai yangi ayu bangin nom yakendo jimma ke jing accident ke signboard kalong ka dakashin kaba kadau yangi haba kai yangi kaba pinken mau yangi bangin nom ngop hakano kano ka jimma ne ka accident ne ka jimmen sao ka hukum jongo bale kalong ka signboard kaba yarap yangi Banom minsau haka jingyat pilgrim jongi. Pinban ka signboard kalong ka dakashin jangka jingid. Ublay udang yid yangi te ulabu ya ka signboard haka ma jongi. Haka yay ka yang jongi. Haka lindi jingim jongi. Kanamba nginom ino ya ublay. Nginom duno ika jingid. Ladang istang ban sautu ya ka hukum hagane ka dor nginom long ki bru ba kusulai ne nginom long ki bru ba tiing pinban ngitrang ban don lang badu balai kata ka mod ya ka jingang nut pala jongo balai badu jisu ka pelong yangi ban it ya ka hukum ban kongu ya ka hukum konguru omde lemba ka bor na bar henre kongu kawan jingkongu kawan napo kadonu jangi namar ngisotu uta ubala ai hukum udang id yangi tengade ben kalelang ya ka jingir janga bad kane ka jingkot kanamba nganang he nangsan ha ka jingir ka jango balai habang is ngautu ha kane ka dor nginom ting ban mane ya ubale nginom ting ban id ya kabalang nginom knyum ban id ya kabalang nginom knyum ya ka hukum jang kabalang nginom knyum ya ka hukum jang obalai penban ngin yaine bad yaisa haka jinge do balai kum gene ki apostol kila long ke bayatli bad kila yakershan markelia bad kila yakendiu ive pat shaka kerdan kaba ujisu ulabu kane kadega jingko jongi ive pa ive haka jingim kerstan tongin id ya ujisu tongin mane ya ujisu tongin kongu ya ka hukum janga balang tongin id ya ka balang tongin le ya ka ba ngilaban le ban pinhun ive pat lemba ka jingkongu lemba ka nuksa babha jisu ba id karku kardo ingi ive pa ive kadbangi shimenda haka negi yukrish pakuit ba mangiru ngilong ki ba id yeme bangin long ki ba ngautu shai kadar ya ka jimmaya janga balang ka jimpinya janga balang haba pensyong nongerim haka hukum jame ai bang nginang id yeme nginang id ya ka hukum bad nginang kongu lai luit kenampa ngindup long ki kun ki balai luit haka ma jame en ya ro ya utrai Jesus Christ